Iro itrai sesin pat ngai keblei di baro ha kerteng ke berbuat tam ke jong jisu te ha kan ke video na kwa ban tum tu ipi ki kon samlane ki long kmene ki long pane ki kon thna ne yo la se dan na peng jong pi ha ka jing bom tip jong pi ha ka jing bom pat sngo tho bha jong pi yo pi kwa lecha ka tu ka cherry blossom te nga ye pi sia ki badan hang ne ngala sngo bai kum ki kon ki kti la jong te ani thu ipi ba ublei sngo bhar ke ye gi ban lecha tu te la da phila ban ko ongu om dei ba phi ko ongu ye nga phi ko ongu yo ublei namar ba kan ne ka de kata ka jing ye le kemen ya utu u cherry blossom te kam long ken bang ni le kemen se ya uding te ni le kemen le yu haba upho bha u itnat bha te kamram jongi bangin aingu yo blei bu ula ai kamaryang ka ba itnat ki ding ki ba itnat ki sinti ki skot ki ba itnat han kat bangin ya thau burom ya kadeng kamau te kam long ken ka ba dei te kamot ba ublei shem sngo bha ken te namar ba ublei shem sngo bha re te wat ya kwa re banya lek ba da pidon ki bahyen ki bahsam ki paralok ki parajor pen sngo tho yaki ong yaki wat nam leit re sha kan ni ka cherry blossom namar ba ublei la re ban shem sngo bha ya kita ki belek sha kan ni ka tamasa ki don ki bas sngo tho bakla dei ba ki le persya han re ki sngo tho ki ong ba le re kadon ka por ki e baro te han re kadon ka por ki e baro kamot kadon ka por ban ya le pop khnang kadon ka por ban ya le hok khnang han re kadon ka por ki e baro u eklistes uang ka por ban kha ka por ban yap ka por ban do ka por ban yo te han re kam judan re kata ka por ka bangi le pop han re bangi nang long ta ki briu ngi dap da ki jing tuna ngi bakla ngi or ngi hap mat kum ta ka ter te rei da ka bangi le khnang te judan ke ngi ta ka por bangi le pop khnang te ya ka bangi tep ka ya da ko wei te han rei ya ka bangi tep pan te ngi hap ken bangi kyar te na mar kata wat ai nga ya phi bangi le sha ka ne ka cherry blossom na mar ba ublei shem sngo bhare ya ka ne ka cherry blossom te na mar kata pin ya pen sngo tho lem ya ki lok ki jor ki jong phi ba wat nam let re sha ka ne ka cherry blossom na mar ba ki don ki bo ong ba ublei udap ha ki jaka ba ro te kamot ba ublei udon hang ne ha po cherry blossom ru han rei ka du jok bat ka beneng kam don benta ka kam kai ba ka kam shisha kam don benta ublei bat ublei thau don benta te hang no ba don ka tamasa ka bom pendan buram yo ublei ka ba ten ka jing ra per thai bat kumta ter ublei dan hang tu la da ja bangi lek no na ka de per thai ha ka tu ka sni ha ka tu ka jaka kamot ka jing im jongi kam don re ha ka ti ka jong ublei ngin nam sngo thu bakla re ba ublei udon bai hang no ru te na mar kata phi hap ban ko ongu ik ai ke ba ublei ukraine phi hap ban ko ongu ik ai ke ba ka tin ke jong ublei ko ong te kam dei ke nyi ba habangi la long kristan ngin le kum ki bom pat long kristan ki ba pli ki bom pat long kristan kim sngo tho rangi ki ba la long kristan la ngi long ke jingdom te kum no kin sha ki ta ki bom pat long kristan ni happen i mangi kan ya ka jing shai hakmat ka perthai khna ba ka perthai ru kan yo i harela da kristan hi ula le kum ki hindu ula le kum kita ki briu ki bom pat itho yo play te ke ai kin ka ban chai kita ki bom pat long kristan te na kon tu jor ya phisia ki ba it yo try wat nam let benishim benta sha kan ke cherry blossom tu blen yo ban kur khui philang baro ya ro itra